khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka UDP na Mawsynram Constituency, u Bah Olan Singh Suin, u la pynpaw ba haduh katno kata ka jingïatylli u Bah Himalaya Muktan Shangpliang bad u Bah Alvin Sawkmie, hynrei ma u bad ki nongkyrshan ka UDP kin trei shitom na ka bynta ka election MDC kaban long ha u snem ban wan. Haba ïakren kyrpang ha ophis treikam ha Secretariat, u Bah Suin u la ong ba um kwah ban ong ei ei halor ka jingïatreilang jong kine ki arngut ki kyrtong kiba la shah rem ha ka election MLA ba dang shu dep, hynrei ma u pat un dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka seng UDP ha Mawsynram Constituency. U la pynkynmaw ba ha u snem 2018, haba u rem ïa ka election, kiba bun ki kren duh mynsiem, hynrei u khlem shongthait ban shakri ïa ki paidbah haduh ban da jop ïa ka election MLA mynta u snem. Khublei shibun Bah Olan Suin, ngi la ïoh ban ïakynduh bad phi mynta. Te ha kine ki sngi ngi i ba u kyrtong uba shah rem ha phi, Bah H M Shangpliang, hadien ba i la rem election, i la rung noh mynta sha ka seng NPP. Te phi kum MLA, kaei ka jingsngew ka jong phi? Khublei shibun Bah Section. Ïa ka jingïakynduh jong nga bad phi mynta ka janmiet. Te ka jingsngew jong nga ka long ba ngam don kano kano ka jingsngew. Namar ba um dei u briew ba dei na ka party jong ngi. Te u la leh pyrshah ïa nga hi bad ba u la rem. Te u leit sha kawei ka party, te ngam don kano kano ka jingsngew namar ba kam ktah ei ïa ka ïing jong ngi. Kam ktah ei ïa ka UDP jong ngi. Te phi, namar mynta in ïatreilang bad Bah Alvin. Bah Alvin i dei i kyrtong ruh bad phi. Te mynta ka MDC ka la jan, kaei ka jingïohi jong phi, kan ktah ne em ïa ka UDP lada kine arngut ki ïatreilang mynta? Kata phi, ngi pynkhreh beit namar ba ïa ka MDC hi, kato ka jingktah nang ktah ka shong ha ki haduh katno ki ïatreilang ngam tip kata. Te ngi na ka UDP te ngi long ki briew ba ïatylli. Te da ïaleh mano mano ruh balei ngi don ka jingïatylli, ngi don ka jingsngewthuh jingmut. Te ïa kaei ka thong kaba ngi mut ban ïaleh te ngi hap ban pynkhreh beit ba ngi dei ban jop. Ha election ba dep phi jop kumba katno vote pyrshah ïa u Bah? 1000 duna. 1000 duna. 1000 duna 30 vote ba. Kum kaei ka buit jong phi ba haduh phi lah pynlem ïa u Bah H M Shangpliang kum MLA mo? Kam dei kano kano ka buit. Nga u briew ba ïaid beit da ka simple, jingsida. Nga da ong ïa i paidbah lada phi shaniah ïa nga, shaniah namar ba ngan shet kylla ïa phi. Te ka jing kaei kaba i paidbah ki la ai ïa nga ka jingshaniah. Ba nga jop ruh da ka trust ka jingshaniah kaba i paidbah ki ai ïa nga ban long kum nongïalam. Ai ha nga, ngan nang pyni shuh shuh ïa kata jingshaniah sha ki paidbah. Te mynta hadien ba phi la jop ïa ka MLA, te mynta ka MDC ka la jan. Te phi la don pynïakhun hi ma phi ïa ka election MDC ne ki don ki nongkitkam kiba la pan tiket? Phi, haduh mynta ngim pat ïashong ïa ka committee. Te ki nongpan tiket ruh ngim pat don hi. Te ngin da lum da lang shuwa hadien ka assembly, na October 1 ngin don kawei ka jingïalang jong party. Te ngin sa ïakren bha namar ba nongpan tiket ruh haduh mynta ym pat don hi. Te nga ruh ngam pat lum mano ban ïaleh ïa ka MDC, ngin don beit candidate na ka party. Te ngin synrang ïa pynbeit, ngin nang pynkhreh uei candidate ban ïaleh na ka party. Ngi ïoh ïa khubor ba ki nongkitkam jong phi ki ong ba ki kwah ban pynïakhun hi da ma phi hi ka dei sha. Phi, ïa u nongjop te ki kwah pynjop beit na naduh a haduh bi. Namar lada ngi ïaleh hi nga ka kham suk. Kata ka u paidbah. Bad bun hi ki ban wan kyrshan ïa ngi. Te hynrei kam lei ngi. Nga tharai u candidate u hi ba buh ka party. Nga kyrmen ba ki nongkyrshan jong ngi kin ïa skhem. Bad ba kiwei ki paralok ki bym pat kyrshan ïa nga ruh kin ïa kyrshan lem noh. Tharai lano ei tharai phin lum noh ne? Ha October. Phin lum noh. Pynban October. Kumta ka jinglum ban phi pynsngew ba mano ba kwah ïakhun. Em, ka jinglum jinglang ka long ba ngin ai ka message sha u paidbah, ba ki paidbah jong ngi kim dei ban separate, ki dei ban ïatylli shuwa. Te ha ka CEC jong ka circle, ha ka executive committee jong circle ngin sa ïashim ïa ka agenda kumno ban pyntlun ïa ka MDC election. Ha kine ki sngi ka mih khubor ba u Bah Daniel, ba kyrmen Bah Suli ki kham paw khmat. Te ka dei shisha ne kumno, phi trai la pynpaw ne? Phi, namar ha nga kim pat ong ei ei. Kim pat ong hi ba ïa nga Bah Suin ba nga kwah ïaleh MDC. Kim pat ai khubor ba kim pat ong hi ruh ban ai tiket lem ïa nga ne, kim pat ai kano kano khubor ïa nga ba ki kwah ïaleh kata MDC. Te lehse ka dei ka jingpyrshang na ka liang jong shimet jong ki ruh ban test ki sngew kumno ki paidbah ïa ki. Te ynda ki sngew donbor lehse ki lah ban pan tiket ïa kata, ym lah tip. Tang ba haduh mynta hi ïa nga kim pat ai khubor. Ym pat don candidate, ym pat don khubor mano ban ïaleh ruh ha ka long mynta hi. H M Shangpliang, Te ha kine ki sngi i la rem noh election. Te mynta i rung noh NPP. Te phi i kumno hynrei 2028 tip kan long kumno hynrei. Haduh 2028 mo namar ba ïatrei lang bad Bah Alban. Kata ka shong namar ba kim dei hapoh ka skum jong nga te ngam lah ban batai. Ka skum jong kiwei ngam lah, ba ka sait ne ka kam sait ne ngam lah ban batai. Namar sa saw snem, saw snem ka por, saw snem shiteng ka por ka dang don te. Ka shong ki long, ki ïatrei lang katno, man, ki sngew kumno ka jingïatreilang, ngam lah ban batai kata namar ka dei ka sem jong ki na kawei party. Namar ma ki ki ïoh mar 10,000. Phi ïoh 10,000, 10,000 tam mo, 10,000. Te tharai lada ma ki arngut ki trei lang haduh ban da kut tharai phi hap trei shitom bha ne, kaei ka jingïakren jong phi ba kin kit kam. Kata ka jingïoh 10,000, 20,000 kam lei. Nga 2018 nga ïoh tang 5,000. Ki briew ki ong kumno Bah Suin un, sa nangno Bah Suin un ïoh 5,000, 6,000 ïoh. Hynrei haba nga, baroh ki ïaid da kata factor ba Bah Suin um pat poi hano hano. Namar ha ka sien ïaleh kaba nyngkong 2018 u ïoh tang 5,000 tam. Naei un ïoh sa 5, 6,000 ki ong. Hynrei haba nga ïoh katto, 11,000 duna. Lyngngoh em paidbah. Kata ban ong ïa ka jingkylla, ïa ka jingwan jong ki vote, lane ka jingkylla jong ka politics ngim lah ban batai phi. Te ym lah ban batai lypa mynta ba mano ban kan long kumno ji lada ïa combine lang kita. Wat ki vote jong nga ki lah ban plus, ka vote jong ki lah minus, ne ka vote jong nga lah minus, ka vote jong ki lah plus, ym lah ban batai. Nga kyrmen ngi plus. Kaei ka buit treikam jong phi haba MLA phi ong jong 2018 phi ïoh tang 5,000. Hynrei mynta phi ïoh haduh 11,000 vote ngi. Te kam don buit ei, ka ngam, ha ka jingshem mar synrem election ngam mut shuh ban ïaleh election ruh. Ngan mut ba ngan shu ïajan bad paidbah. Shisien ba nga la shong thait na ka kam paidbah nga pyrkhat ba ngan shu shong thait ruh kam long, ngan don hi bad paidbah. Kumno ngan kit, namar nga la ïeh noh ïa ka kam sorkar. Hynrei ngan quit noh ïa ka public life kam long. Ki paidbah kin sngew kumno ïa nga. Te nga ïajan bad paidbah, hynrei ngam don kano kano ka lad ban ïarap ïa paidbah. Nga shu ïajan, nga shu tynnad. Te ngam poi pyrkhat ba shi snem shuwa ka election 2023, ka wan ka demand ïa nga ba nga dei ban ïaleh biang. Te haba ki ong ïa nga ban ïaleh biang, nga pyrkhat te ha kano rukom. Te nga survey, ka don shisha ka jingshaniah na paidbah ne kam don. Hynrei nga dang survey na baroh ki polling station, na baroh ki shnong, ki ai ka jingshaniah ïa nga. Te na kata ka daw nga rai ba ngan ïaleh biang. Kata ka daw. Te ngi ha ka border pat ngi phi kham tlot long na kaei ka daw phi shu ïathuh. Balei kham tlot ha border? Ha border ban da tlot than kam tlot, namar ba Bah Shangpliang u ïoh 4,000 tam ïa nga, nga ïoh 2,000. 2,000 tam ïoh. Te ban ong ban tlot than kam da dei than namar ba nga la cross ïa ka 2,000 mark. Te kam dei shuh ban tlot tangba ka jingïaleh. Ki don ki shnong ba tlot ka factor jong nga, ki don ki shnong ba khlaiñ ka factor te ym lah ban batai. Te nangne shakhmat, nangne shakhmat de sorkar. Nga ka jingthmu jong phi mynta nangne shakhmat. Ka jingthmu jong nga, nga la long committed ïa kane ka bad paidbah. Ngan kaei kaba nga lah ban leh paidbah, ngan ai ka jingshakri kaba kat kaba nga lah ïa ka bor, ka capacity ba nga don ka government. Kaei ki thong kaba manifesto phi la buh ha por election ba mynta ïa ha government? Ki kaba kongsan ka dei ka surok, kaba ar ka dei ka jingkoit jingkhiah, kaba lai ka dei ka education, bad kumta ter ter, kaba saw ter ter ki don kita ki mat kaba kongsan. Ba phi phin pyndep ka por. Ngin pyrshang ban trei shitom ha kiba bun ki bynta. Namar ka politics ka cover lut ïa baroh. Ïa baroh ki sector, ïa baroh ki kam kiba jem ba dei imlang sahlang paidbah. Ha ka politics ka cover lut ïa baroh. Te ngan pyrshang kaba nga lah ka bor ba ngan trei shitom na ka bynta paidbah. Khublei shibun. Te khublei shibun Bah Seng Shanto.